ភាពSedang ia kata kabar, ia kahana sepang kesnang mamlu, nak kahana sepang ulo. Kesnang mamlu kadewin kesnang apa seorang kabajur bahul o, bat bajan berkisnam latak video o, bat kapor telang ru. Rendet jaga juman ulo apa kesnang mamlu kadang kahana pateng, ia kabalih tu nadu kipor ndai. Tidak ada apa sengap sepang kahana balai bu o wan matap ia kesnang mamlu, sengap ia kadikaji tu, jukirang bak nak kesnang. Kadang kau ikan khana kaba ham sengau tamula ndoi kaba sa pateng paket adu mentah kaba kiong ba haba uwe ubri upet nau te ulum pira hakoi kesni hakaba adon kajing yakut bat kibrio naka hima sora bakan don kajing ya keran yasuk hakaba kile akut bakan long sya katai kaliang sabngi pan ya kundu hangta baru ki rang ya pom no momnu ki alai chata bakan dong kata kerja terus ne kajing ya sok ibu eu tau we ubri hang ne bo pet ya ka sinong ten rai kadon kerja jing le jing le buat dak bada kumoi pat hakaba kita ki momnu ki lap satai rai kita ki brio na koi pat kahima kimwan kanuru kimwan poi chata tekan sangan san tau brio bapet nalum pirau yo iman baki hyar sesnong ban nyelek thama lani ban lute lani ban lesni we kasnong te u hang ta u don tang marwei umla le ye shu uperta satai sikinong momu satai ru keblo sno shu hana kaya ka khana ba shu duai bat u duai yo blai bon tap do lo ya kan ka snong bro ko wei bat utau lo hana wan sisa bat ta ka jingrap jong tau lo umi marwei bat ulet ban pom na phang kita ki nong sun ki buat te haba kata ka jingal nyar kala ja kumta kita ki nong momlu ki ba apsa eu tau ban wan satai kanu manu tai kira sau suba ki wan phat sesnong ta selong ka jingal ya pat ki job kita ki nong sun te hata ka jingkiman jong ka jing job pada ki klat no ban duai ban weng no eu tau lo te kani ka jing don jong ni ulo hang ni momlu olang ka phla kata tetapi hiar nang tai na sai so pen seni sarum kan sai ba kasngi hadu ang tai ha ngambula bangi ong hendai tang chula ong hi bandung simom lu bun hi fenna bo don ulo te kani kaya kan khana jubab ko kum kataru tengim tip kalong ka badai ne kum nun hendai kata khana kasa haba peteng ya ka khana spa kasnang mamlu akipon merem kadan haka benta ka bakham sarum naga snong ka badan menta na ka daw la khot ya kani ka jaka ka ba menta ka bu na ka menta ka balong khlau ka mamlu rim hari kidak kisen ta ka jinglong snang ba muswa kirang pau hadu menta kini kidak long kam kisurok kulai kelenti ya ka jan ki kor song than ki jika teinam bat kiwi kani kari kejaka baya ki tuwe kalenti ki baki ya kulai ka por yang kani ka trelam ki wan kai pateng tu kani kari kali baki ya ki kulai tu ka baki beriu pada ya de kani tikani yang kalenti kulai tu tar kali ini sa apa tu kami sa ti rum baya pulun yang ni kalau mak aduh kan nabi sa diste kani ke ju kalenti ke poisa diste spo baki kai pateng sa du sa majai siki sa bolakan sti sa Bangladesh ye gitu. Kani bagi ini kami nak terus. Kani pada kani korsong fat kani ne kani ba ka teinam je ka hai jung ibu ba kijon je dikharan kampung ki tadu senam khat khandai spa lai la ta tei kani korsong fat kani gong lai apa tu bani Bagi na, jangan sampai besar-besar deh. Stop. Angin
kolong nyobo kan ini. Hot. Kan ini kita kos hai. Kali jing sang ida kalau kali balai, karena hang si kali ka kor kala sunti om ti. Hang se poi, dekan hani harum ko baret kan ini ka kolong nyobo. Itu ni ka mot tujuan atau pada kalungka kor menrai. Ini. Kali kerja ka barnap na takadal isna ki hang ni ibun teliki kos hai. Luar bagi kikit jikit ye kuntu kumur kisang hai. Dia untuk manusia kikit kedok ha kikit kamar kamata bagi kai na po na siti po border siti bangla chani te kena pada kan kos hai dan bun tadi akan karena dia jadi ini adu ang pe hapo ga kormon rai. Kemudian ni man di kor song thaj yang ni kemud kidan lagi jong kerteng. Oh kidan lagi ini kerteng. Kali ini kali kapal yang bos dan te kamut kijan untuk ke kormon rai ang si harum kor kor ke kalas sentiu terter hani ini dan di barat hanya harum dia. Kani pat ketu meneng ye i korong nang tai ke bah ung i fin tai nang korong stai gaya kal tiu lai tinggi melak balik mental mar bakal ka sanyum mental bakal jore slap tas nam pat dia banyak pun kuit benda ni tikla yai kemtu ter stai kon mi yang hang ni kani ka dian mi kemtu ter kani kemtu kanya siapa kani ke bah ka pakia ki banyak ki kulai beliau kit ya untuk kulai deh tapi ada kan temu ko rana tu purun nanti kali siapa saya kapal untuk kasih kami apa tu mana apa deh bah di rumah mana apa Kan ni dah kumno ke lakanos nambak lah. kan itu kali lagi spot stam ke bangi lawan kenal bangi wat kan ni si spot stam tam kali kan dia lah kumno kan poi hi aspat stam kamat kan lakon tahi hi aspat duna tam ikan wan ka ko kan di sekarang di lau tinggal kan lau tang ni kata nasian kan di utang mau murim di lau tang itu cak kau dia yang jemlak bang ini kan pelmar yang di dekat sini itu di kos kat gue sama kan itu kita narem kan yang kermau kertang syuk dari jongka yuk karang sa ini mentar yang maintain itu dia yang mau bong siar nih ini mau bong siar nah kan kom kia yuk kadang ke khara pateng mensyah bakia lap khana di temban te wala kamdan haki tho ye dari kia tap khana hi pateng lap pateng haru bentar udah ngedon kia teman kia ma ba kabakiwan ra nastie dem kiwan hi pateng tum tu am te kiwan ra kita kikit siar tum tu am kikit siar nang ti sini kada kikit haki nomor ki balong odd nomor ngi oh ki lai nani san nani nyau một đập hani we dum ja we đập kan ki jakan ni kala balong ki trai ki shok thaj ang ni la ni te la ni hang neu ma một we siaron ja we kabot kan nomlong bon pin hapen da fira pin pra ar sao reu pra chipo ni kom takat bayu te la fira ya ki odd nomor komot ki lai ki san ki nyau ki khandai kom tai ta komot we siaron ja bali bikin ang mamlu hendai khaban phet no le mi no nagani ka jaka tu kan yasngap ye kan di ka khana Ati ka mamlu dem kadang kam sathi serong te kai jinga tu khana pateng ki ong baudon tau pukir kaki por ndai uba suya kom tu bat uba ong ki brio bukire ban ken ria jaka no sini nomor pakan sedon ka ke jingja ka bama te historically pada udan ujuma uba ja ka khal arterik ujeli mo kasam kha praspa khandai punyau bala dapin jular ya kari kasi hi baro wai bat bun ki nong mongmu kilalai tamar bakla bun ba ka jing tua sathi tamar kali mongmu rem kalong sharing sendan ban hiar sha riwar te habuan to juma da si kamu ka je thu bun kilalai emi mar bakilawan sang maron phat kham shani neng Aswa bangin beteng ya ka khana sepang kesnang mamlu ni ka ban bu ya pi ya kan ka wi ka jingkeli nakam ta koi pat kesnang ka bangin sale ya kan dikete ka ban wan baka jingkeli ka ongkom ni ka ika kerteng jong kata ka snong ka ba mensua ka long teng ka headquarter lani ka jakat trikam jong ka wi ni ki hima khasi ki badan po south west khasi district tidak pika ban tip ka ika ta ka snong phila ban pha ika jawab ka jong pi hakin di WhatsApp number ba kum juru hani ka tarik ki mangini peni po ka screen badal phila pha ka jawab ni pika ban ya sngo ki jawab ki badai sia so bang ban ni akoi pa ka teo
ba kata kasnong ka bangin salay. Ya ka jong long rem jong kasnang mamlu ngina banji ikin yang na ka jing don jong ni mau bena ke bena sodong jonga balai thur ha kisnam hak na spa nyo phoi ha ka po jo ka thma India Pakistan nani na mamlu la banji so kendang ya ka jing riu jo ki tup kiman ba de ka jing hia jo ki namding ki balai da thma de ki sipai India ba ki sipai jong ke Pakistan ha ka te ka por ba ki sibun ki brio ki ba la phet wen Bangladesh ki la ya limba jo kasnang mamlu bana phet nak thi ka jaka nama ka jing jor jong ka thma hakati ya po karitor jong kari Pakistan ka baki ong bata ka Bangladesh sebab Pakistan tikiwan pet nang ti ke tu kan rum kemudian pergi khar Bangladesh ki kar Bangladesh ni ki tu ki karu ye kita kisien ki bapa hodu mentah hakan ke sinong ki pen pau bakamomlu kadi ke caka ya thma jong kisim hendai kemalapau haka benta ka benengkong bakamomlu kadi ke caka song de ke jaka trikam jong kisim no klau menchua ki khana ki thu baka jing cha weng no kamomlu na ka jing sinchar ka himano klau kadi namar ka thma ha pereng usim rangba ka himano klau ukon rising sim par usim khana ju ke hima uha ching sim dengba ka thma ya ka belatep kum ka thma mau khurdop kadi kasnong ka pau namru na ka benta kata ka baki ong ka thma mau khurdop ndai thma mau khurdop kadai kata ka ba hak ba kami ka jing afer jing mot hang ni mau mlu nama ka ni ka mau mlu kadai ka ka khayi hak ba unar jong ka hima ka thau phra la san hang ni bat nang ni ki chalan chiti sa rithor te kata ka jing thu jing mot bakla ka blap mi ya kata ka jing yalong arliang ki don lai menteri ki ba sancha re ka ni ka province sang ni rengkat bo sim khna kadai ka sit jong sim khna ngin khan mau ta ka por bolong sim khna tau han sing sim upara jong u kon rai du sim rang ba cha tai sa nong khlaw ha ka por bong long tau sim khna hang ni kini ki menteri ki lai menteri dingdo menteri kharwanang bat menteri nong taryang ki don ki kha ka jing ya pat te ki don ki biasa ya tau sim rang ba cha tai ba ki don ki biasa ya sim khna hang ni bat ka ja ta ka bok yong ka civil war bat ha ka civil war ka ki ong ka tha mo khardom ha ka ba kita ki parti jong u sim khna kiram bat na ka jing ram ka jong ki phat chathi ba ki le chong no ha like himself te ta banong no ba ka irony jong ka history pada ba ndalawan ki fareng ban punish yo turat sing harian ka jing yalam ka jong ka thama percaya ki fareng om tang bagi penerang par yo turat sing cha Bangladesh ndai kilia sakawai ya kan ga mom lu ngi thu ya ka jing kong san jong mom lu hang ta kan ba kan ga mom lu khat sndon na ka hima khat sau fra la da pi penyu yu mau chun don hang ni te da ka jing long ka jong ka na ka na ka military standpoint bana ka ju ka por na ka economic condition jong ka sdong ka jing don jong ka par mau chun bi ki ka sarkar phareng ka simno ka pangkla long kumbai laong i sardar pem ka British area te harian balawan pada ba harian jong independence pada kumbalong hia baro kini ki British area kim join shu bat ki native states ki jong ki mara ai ki kalat kin jian te ka mamlu ka sa no ka sardarship namar ka mamlu ka de ka madan thma ba ka de ka jakaru ka bakong san bha jong ka himano klau ni ka strategic point ka bangina ban ong ha ka tin fareng kum ta ki dak kishin ki pau hadu menta par ka wi ni kini ka de ka ta ka senang warkat ya ka belakip dikita jong senang mamlu Kawin lagi jika ke berdonam na duki por hendain thai hapo senang mamlu kadi ka baki ong ka serang warkat Asutu bah kani ka caka kani ka baki syong ki nong paras nong ni kita ki spasnong ki por mendai kamtam e ki por thma hakaba nang ni ki syong ki ri ki spai ban up penyadai ka snong dawan hef thma ki nong sun hakate ki por ban ba ki thma jong kani ka snong mamlu nang ni nak banyu i ka caka rong jong ki spai la ni ki bri ki ba abi ka snong hakaba barok sorong ki don ki mau ba ki behe ba dari pe sejurang pa ki dai ki latap lagi kijama orang kinyam namanya dah lagi dikasih nong kata apa kuyu banyak dah hantam nak kita nong sun mak juga ni ka cakaya ke belum film kali kedon mereka senrang kabangi lesi kiri kisipai kata kapor
sino kasing yung senrang warkat rei kala banong ko bami nak tin parang ba kadai ka warkat ilong ikin ja senrang ibret hakaba ndai ki brio ki ria thma ki ri hangta kadon ru ka jaga ka bangi ong ka mau kejin henry ya ka jing sisa kadai ka ba nadu ki por ndai kadon ka magazine ka bagi bu ikini ki bakhor jong ne ki ba ya dei ba ni ka blasting ya ka mining hang ni mo jong ka cement factory te kadai ka magazine te ngi pedang ngi chong ka mau kejin tu mentaman ya ka sa kata ka mau kejin larang ilai saka history ki don ru kita ki kot ki bangi ong ki ba sai don hang ni ha mom lu kata ka kot wa utem kakut saw kakut mau kerdop hakapor jong kata civil war kata thama pedang usiem rangba na nong klawo usiem khna u besong hang ni kata ka jingla thama ka long ka bala ker kut le kata ki kut baro pat laong ba na koi kakut kini ki brio jong han sing to usiem khna ki lai ka ban pet chi sa lai kin saw te kai ka bang bang laong ne ka long ba phla ka long ba lai kin saw hadin jong ka jingya suk ba to usiem kon rai ini kinong kita ki bala pet nang ni ki ongin song do hang thia ki yo jaka no anak koi pat ka cha na hak thi ka cha how thu lum cha lai kim so te da ka jinga jong history pa dia hadian bagi parang gila lai ka kim so menta ka ha biang pa dia house iam ha po jong jing pe jong siam nong kla kat bangi ki mom lu pa dia gila don la ka jong ka censorship kia thu khana ka don ki record pa ka snong wa uktim menta ru kadai ya ka jing sisa hi ka benta jong ka snong bom lu ka don ta en thai kadai ka benta jong kita ki sim lia te kita ki kot ki bia thu la dang i puli ki kot ki jong ba EW khan ngam bakla ong ba ya ka tai ka wa uktim sim li ai smu ba chau tau sim yong bon chong sport re jong ka manong spung pan chong sport hang tai ten rai suki pada kata ka jaka na kata ka jing ai smu ba ka kalalong no pada ka benta jong ka hima maulong te hadu benta ka snong wa uktim ka ha ba po jong jing pe jing i jong usordar maulong te la te pe chwa uktim benta pen i ba uktim kolong ha pedang sani ngi don ka snong momlu don sa ka uktim chatai pada kadang dei hi ka kadang dei ka put jong momlu Uni udah ulum pira lane tau ulum obrong hakencang du jong kasnang mamlu mana ka kerteng ira masau thu pira kamur ke de jaka ka baki rangba jong kasnang hatu ka por ki ap pira ban pek ya ka sok kasan jong kasnang meneng ngai i ya ka to ka jaka baya ki spare ka jaka ka baki ap kitam ki sipai ni ki ap pira ki sipai nang ni ki dutuman ke thu ba ki rangba ki ba amne te ki ba pira ya kasnang baki i ya ki dak semon kenang sun ki tam da ka keseng ni ki tam da ka bom nang ni kecaka kanang bagi sipai ke berang tapo serang mereka ke snow lekin tiap ya kadak ka jengwan jokin suat kasnong momru kalong sisa kasnong ka padap da ka history lapi ong na kalyang sensyar ka khadar ka politics nani ya ka piadai bat ka kijing tai kum kini ki mau benda nani ki pap nani ki mau sieng bat kum juru ka piadai bat ka kai ka pateng na du ki por ki barem ni don yo we u luom hang ne snong bang yong luom phira te komba la batai dai ki prio ki bari pe ya kani ka knya snong uni ru do we u luom ha ba ki penlong ya knya snong ba ki khot yo u kentang te uni u luom u don ya ka historical importance namar ba ha ka por ndai namar ba u dai u kentong luom u ba jrong ya snong u long ru kum uta u jaka na ka ba ki nong song snong lani ki nong up snong ki pek pan pira ya kasnong te kumba ju ong i bakari khasi gari yom snamu na du mandai ha ka ba ki ale athma ki ni ki hima ki be marjan naw ni rum pira ki brio ki bala pen bai hala ka jong ka chef lap nong men singa ni men miet ki juyang ya ka ban pahara kasnong ban pek sakadiang sakamon satai sathia yo wan u nong suan te bat habak yo i kan unu dak ba ka ba
ipla la ni kan ono ka dak ka bala ban long ka jingma ka snong ka thau ki ju pentip cha ka snong lang ba ka sing la ni ka nakra ka ba ki bu hajat ki bom ya ka ba la se ki jon la ki jong ki kenja jingti ha ka rukom jong ka sien ha ka rukom jong ka rhythm ka ba pentip sa snong ya ka jingma ya ka potential danger la ni ya ka jing bom lei ya ka jing sngat kumba kala pau hakini ki snam ki baldab kamamlu kala sangban pau hakamap jong ka perthai namar ka krem ka badan hapo jongka bad hadin yang ni ka jinglap ni ka jingsham jong ki start page beram au latip no kom mekalian age kemekalian age ka kom ka jing yathu jong ba Brian bad ki wede ki start page meram au lang ba ka shilang khat ka ba kila shim lagi kenjamau ka badan hapo atika krem ale ya ka jingwat punya ada kita ki start ba page ya ka meram au bad kila lam bakani kasilang khat mau ka pen i dan da ke thu ya kata ka arta jong ka perthai ka ba menor lani kumba a jing khen ki start pe mera mau kalong ka ma 1000 aspas nam ai mensua kani ka arta ka thau ya kata ka perthai lani ka arta jong ka perthai ka ba menor hadirin bagalawan ka jengrang rengkhyang ka ba jur hasla jong ka perthai kini kilang khat mau ki badan hapo kan ka kram mamlu kidang pau haduk menta haka mangina bani i ki babun ki jat mau ki bala thau ha ki rukom ki ba pher padine ka daw kan ka kram kolong ka badan kam ki mana pen pau da ki long shnong da ka snang mamlu kham tam e ki ba pej ya kan ka kram bat ki ba pej du ya ka kam sang perthai ki bun bahagi formation na po ka kram kiba kibriyo kiba study sa pang krem ki sautanal bahaban man hangtay khamtam namar bakin yo jing tip hari bun namar ki formation kiba gilaban ong nadu bagi don kita ki cave pearls kiba ngingim ju tip no menu ki don ki cave curtains ki don ki cave bacon ki don ki cave straw ki don ki stalactite ki stalagmite ki cave pillars ki bun bahagi ki formation hangtay kiba hakapor kumban su yalam nanti saka jing sedang bandrung yang kini kerem dari Pak Brian baga tim ke jungi kumnu kila lap kila bu ya kita ki ban ki study material hapo ba ban le ya research ke badan hapo kini kerem kan hadu ba ngine yo ban tip ya ketuka ya ke ban yo ban declare ya ketuka Meghalaian Age ya ke Meghalaian Age la declare da ka jingyo ban study ya way na ki mau badan hang ni hapo habaki ot ki ban tip ki tu ki jinglong jong ki jingdon ki tu ki line hapo baki ong ba ki yo ban mention baka don kata ka era ka don kata ka age ka badon hapedeng ka ba ki da ki ai ka tengya ka Meghalaian Age Kita terkapor kebaka sikan sebno sha lendet jengki luom bat kapor mengepun kotno ia kani ka khana ka jingis pak sang mamlu ndrei ida metah kani ka jaka ka bukyong ka rian no kli apa mamlu bat kani ka jaka ka ba udon mau ba ubahe langit ba kani ka jaka ka ba ka sang mamlu no kipor ndain thai masua ka jipungan kam haka ba kanya ba khriam no kipor sa lese kipor sa ba kanwan kan yam kristan bat larangi pet ba yo no mau do mau siang ubahe ubakhu bat wala ki bun ki dak kisien ke ba ki longsua ki mansua ki pengkam kata ka kenya ka kriam kim da pausu nomor ba ka po kan lang ya nomor ka jengklan ka mayang rei ina ban hang ni khendak so ki dak kisien ke ba singi chutharai ba kan ni kala ban ni ka jaka ka ba ki sat peleng mo bagi ong sat peleng ka jaka kalong pelun bat ina ban ki dak kisien du ki balong kem ki kenjajeng bat ke ba ki mendai mo ki pengkam bat dene mata kadau ba yo nu mau hadu mata mene wat adu kan dikasi kom taru yo nu mau latip kom tau mau sat peleng Syua bangin pukon no ika khanas pang senang mamlu ngin ai no ipi ka jubab ya ka bangin la kali kini teu berada baka jubab kolong baka kertang jangan ka ksai kolong ka ksai omsau ya ka belatip berukum ka ksai lai pate kosing ya kan ka ksai la bani ikan yang nasional mamlu Ibla pa ya ka jubab ka badai halo ka nega jingkali ilong ba Melchior H. Riang na prengnong sora. Kenapa kita kibla ai ka jubab ka badai masapon ka pi namak ka numad la pa